ki khubor ka Batese TV ka umdi basnyam bak penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Pin yu ile ka jing thok ka tin phareng bagi thok ka sithi yangi pin surkhe ikum gitu ba pas tanga primary school mitikna number ba bakla na nokshara harai Kolong ke ek penlek ran kat dekat sekolah ba North Eastern Hill University bekat u deputy registrar academic u Amit Gupta untuk sithi da ka phareng ke betho kena school u bedang pulih ya ke dan lower primary habekin tho ya ganeu president juga ni huta u professor Lakhon Kama ha ke jing kran ba kilat pathai kubor u long bagi sangut ke deputy registrar bedang sudap thongru kim dan satya ke jing nang jingtip umnu penya ya ke pulih ba ke trekam hapo ke ni ke sekolah ba Ulong ru ba kasithi ke ba unu deputy registrar lo thosh ki head jang department jang skol ba ni hu klapan samar khelut ki dang kai ber ki samla puli jogan ga skol ba namar ba spelling ye ki tin phareng klong thik kumu khenna skol kumu officer ngimban se bangia shai gi khana ngi smok comment sikade ngi donlang pat kini husu ngi smok comment ki bala kila khange ka kamra jungi ngathrai nangne sakmat ngim ailat ye u ba un one man office namar yo bc ru ngila dawa kumjo kini ki dr sangut ru ngathrai gi student gila batai ki jo kini ki dr sangut badang sudap thongru kilong kumjo namar kim tip pin yu ile ka jing thok ka tin phareng bagi thok ka sithi yangi pin surkhe ikum gitu ba pas tanga primary school mitikna number ba bakla na nokshara harai kum kita gi bri overra hikini rung yong bhaba pin lenyo number kidang don hon probation ngim aila diki taraw nga thranga kemen nga sngo ba kila khang yego ya kamra jong uwe u deputy registrar ru don kam mangin ong yikini ru phiru philenyo number ba ya phil awra hangne ikum bal ese uvisi la ngamtip ke jingyo mentoy namar u klempe ya ka qualification jongki u klempe ya ka kerdan jongki u wele ne gitu tau gupta nado kasngi interview usa haying jong wei u professor hado banda dep ka interview da dep ka executive committee meeting ula yeng lupa hangne ba un sign ka kot ban join phila ban mudur utre ka office ayu munshwa ba ubri ula yeng lupa hangne ban join menta hi company ba ubri ule se utre private sno ka kam ka jam ko bombiang experience bombiang hanrei la sha thung hangne le se ula thong da ka pisa ngimtep namar ngi suba manta ngi suba jur ba ya ka tangan numbure ngi suba jur ba hakin jing thung kam no hikai ki bala adep hakini jing thang kam joki jongunu dr jogini gi samut ki dr what you register le se la thong da ka pisa namar rangi pe ka quality rangi pe ka qualification kim long fit uni register ngak so kmen bagi khna gila khang namar la de ka por bangin ong ba pim long fit ban song hate suki namar ka phila pen ja burom ya ka suki jong register ngathrai la de ka por bakin ya lum nangne kin ya song ki tum ki tam jong ki bakin ya le nyon nangne